Kane ka la dei ka Covid dustur, ka la ïakynduh biang, la shim snem Covid la jah noh mynta la mih biang. Ka plan mynta ka dei ban leit sha Mawroh ngan shim hangtai. Te ha jingshisha phi lah ban leit ha kino kino ki sub center ne ki health center kiba hajan jong phi. Bad lada don kino kino kiba pynkhreh da ka shnong ruh phi lah ban leit. Te ma nga ngan leit sha Mawroh, ki don ki paralok jong nga kiba ap hangtai bad ngan leit leh hangtai. Come on, chalo chalo. Jingsyier te don beit u dawai khlah uba shim khlem jingpang te phi sngewthuh don beit hi. Te nga shimet jingshisha nga da mut ban ap shuwa tang hynrei nga sngewthuh ba nga don kiba ha ïing ha sem. Barit. Nga don kiba ha ïing ha sem kiba la kham noh ka rta bad ngi donkam ïa ka jingïada kein namar khamtam nga lei te ba mih man ka sngi em la sngewthuh ïa ka jingkynnoh briew bad kiwei kiwei te. Une kein u dei uta u Covid dustur. Mynta tu 2020 mynshem snem dus 1. Dei u Covid hi ruh ba sa poi leh YouTube kumne man man ka por. Mynta la mih sa dus 2. Nga tip ki bun bha ki jingkylli. Bad nga ngeit ba kiba, nga ngeit na ka liang jong ka health department ka la ai ïa ki awareness bapher bapher ki shnong ki dong. Shan kylli ngan sa. I pali ari sa tang ka pamita dang ai. Dus. Oi. Phi don shano? Nga dang don hangne ha Songmer de, ba tu, wan ai jai. Oh, phi la da bai. La da bai. To ngar ngan ai na phi ngan ai sha Mawroh. Oh, tip top, good lah. Ta. Ya. Ya, am dus. Ai, wan bud kong Iban shane. Da nga kyrthat shibit sa shu. Sangeh nga shi sangeh ne pynsma muja. Bro. Kan sa khot ngan leit. Em, na media. Silakan. Oh, nak macam sendiri. Tang ba une u number phi register mynta, phi kan nang second dose number ba. Te la nyan une u number kan sa mih beit kata jong phi. Suk. Ta, ta, khublei. Une slip sa ai hangtai ma. Hangno? Yo, la dep ai tika. Kaei ka jingsngew jong phi kong? Ngam sngew ei ei, nga sngew kumno, ngam sngew ei ei. Long kumjuh hi. Thikna. Thikna, thikna. Ani nga ba skla. Kala buat. Kane ka dei ka first dose ne ka inject jingai tika kaba nyngkong. Ngin hap ban wan biang hadien shi bnai tam ei ei ban wan ban ai pat ïa ka second dose. Te kane mynta ka dei tang ïa kita ki frontline workers, kiba kynthup ïa ki pulit, ïa ki nurse, ki doktor, bad kiba don ruh ka media. Te ïa kiba 18 snem shaneng, ka sorkar kan sa pyntip naduh lano, ka jingshisha katkum ka jingbuh tarik te ka dei naduh 1 tarik bnai May, te hynrei ïa mynta kim pat pynthikna ei ei. Tang ma tang kawei kaba flop mynta ka sngi ka long ba ka ym ïoh pyni ïa kaba dei ban pyni. Te bakla bun te kamera te man rim dei ma ba shu dok. La la ai shisha. Trai dang ai sa ka second dose, sa leh biang sa ka video. Te hadien ba nga la dep ai ïa u tika mynnin, mynne ka miet nga thiah ka shu kham ktha khyndiat kane ka bynta ne kaba sa ai inject ne ba ai tika. Te bad nga kane ka dei ka long normal kam lei lei namar lada ki khyllung khynnah ne wat dang ïoh lyngngoh ïoh tika ka shait ktah kumne. Te kane ka dei ka bynta mynta ba ngi don kane dei kata ka second wave kata ka bynta kaba ar jong covid. U la dei covid dose 2. Mynshem snem u dang wan dang jijai. Mynta u la kham drat. Te nga tip ba bun pdeng jong ngi baroh hi ngi la tip shaphang une u jingpang. Naduh khyllung khynnah u baheh u rangbah baroh khoit bad kumno ban ïada. Te ki dang bun bha ki jingkylli ha kaba ïadei bad kane ka jingpang kaba mynta kumba long hi mynshem snem ki dang bun bha ki jingkylli. Te ïa kiba tieng ruh la nang tieng, ïa ki bym tieng ruh la nang ïaid suwari te hynrei sngewthuh pat ba kane ka jingpang ka dei kaba ktah lut ïa baroh khoit. Te bad phi la ïohi ha ki khubor kiba bun ïa ka jingkhlad jong ki briew ha ki sorbah kiba pher bapher. Hangtei hapoh nongbah Delhi ruh kumjuh ka lah ban jia hangne ha jylla jong ngi ruh lada dei ba ngi ngim shim khia. Te dei na kane ka daw ba nga ruh nga shim ïa kane ka bynta ban leit ai ïa u vaccine. Katkum ki stad kiba pynmih ïa une u dawai ka long beit ba une un ai ïa ngi ïa ka met kaba koit kaba khiah katto katne por ba ngi lah ban ïeng ïaleh ïa une u jingjia jingpang. Te bad ym tang shi inject hynrei ngi hap ban ai ar lane lai kat kaba i donkam. Mo, lada phi kylli ïa nga balei nga ai kane ka tika mynta, ka jubab ka long beit tang kumne. Une u dawai um dei uba pynjem ïa ka jingpang lane lada dei ba phi la ïoh ïa ka jingpang sa ai une u dawai, long dawai polio kan. Utu itu tika polio. Te ki khyllung khynnah kim pat ïoh hynrei la hap ai lypa naduh dang rit khnang ba kin lait ïa ka jingpang. Te bad ka la lah ban khang khyrdep la long noh ban teh lakam ïa ka jingpang polio. Mynta la katto katne snem haduh mynta balei namar ba ki ai kine ki tika naduh ba ki dang khyllung ba ki dang khynnah. Ka jingshisha ka long ba une u jingpang lada dei ba u wan ha ka met jong ngi ba lada dei ngi don ïa ka met ba koit ba khiah ba mut un ym lah ban ktah. Te lada nga marwei nga la dep ai uta u vaccine mo, uta u tika. Te bad lada kiba don hajan jong nga san ngut baroh khoit ruh ki la ai lang. Te mut u wan ha nga ruh um ktah shuh, lada nga ruh nga shu buh la kumno kumno nga khum pynïabit shatei ruh ka mut ïa utu ruh um ktah shuh, ha baroh saw ngut san ngut ruh um ktah shuh. Hynrei lada nga shim tang ma nga marwei, lada kine ki saw ngut ki khlem pat shim, te ba mut nga nga dang don da ka chance ban ïabit. Te ba mut nga nga lah ban bit ïa lade te nga la lait namar ba nga la shim tu vaccine. Te ïa kine pat la long noh kumba nga wan ïoh nga wanrah jingpang ma nga pat ïa kine, kine ruh kin sa lait, kine pat ki lah ban ïoh pang. Mo, te kaba mut ba lada shim ine u vaccine ka mut hi ruh ba phi la koit ba phin ym ïoh shuh uta u jingpang. Phi lah ban ïoh, hynrei da kaba shim paidbah lang baroh khoit. Kaba mut lada u wan uta u jingpang ha nga ruh ngan ym lei lei shuh. Lada kumno ruh kumno ka saphriang uta u jingpang saphriang lyngba jong nga ma kane ruh. Khlem da ïoh pang lade, lada nga khum pynbit ïano ïano ruh, lada kita ki la dep ai tika lang ma ki ruh kin ym lei lei shuh. Te kata ka dei tang kawei na ki lad kaba ka pyrthei ka tip mynta ban ïada ïa lade na une u jingpang. Mo, te ym eh ba pynbor, ym eh ban ong noh ban ïalam bakla, hynrei kane ka dei tang ka jingsngewthuh jong nga shimet. Te hynrei lada dei ba phi kwah ban ai, leit sha ki PHC, leit sha ki health center kiba ka sorkar la pynkhreh ban ai tika mo. Te kan jia ïa u ïa nga te nga ruh ngam tip bha. Te hynrei ka haduh mynta ym lei lei. Ki don ine i jingpang khyndiat. Te nga nang pyrkhat mynnin shisha nga ruh nga la ma hi, mynnin nga nang pyrkhat nga ïoh shu kumno kumno ïoh shu kyllon la dep. Tangba kam lei lei te bad mynne miet, ka dei tang itai jingpang khyndiat jingktah khyndiat lane ka tyrpeng ha por ba ai tika. Ynda la ai ma kane vaccine ruh nga hap hi ban dang ïada ïa lade khnang ba ngan ym long pat uta u nongrah jingpang sha ïing lane sha ki bahaïing sem lane sha ki paralok parajor jong nga mo. Te, tang kata hi ka ma kwah ban ong ban pynshai. Te bad lada dei ba phi kwah ban shim, te phi lah ban shim, te phi lah ruh ban register Lada dei ba phi dang don ki jingkylli, ki jingsngew ka jong phi halor kane, phi lah ban pyrshah, phi lah ban ïashah kata ka shong ha phi, ym don ba khang ïa phi mo. Te phi lah ban drop in hapoh kane comment section ïa ki jingsngew ka jong phi. Te bad lada dei ba phi ong ba phi dang tieng, te phin dang ïohi ïa nga na ka por sha ka por, phi lah tip hi. Tang kawei nga khmih lynti, tang kawei ka tika. Lait ïa kata kaba ïada ïa une u virus, tang kawei nga khmih lynti na une u tika ba un pynlong ïa nga ba ngan jrong sa khyndiat. Te hynrei kata te wan ym lah ban long. Te hynrei lada dei ba ka jia ei ei ruh, ha kine ki khyndiat sngi ne khyndiat bnai ne ka haduh ban da ïoh biang uta u second dose ne u tika uba ar. Te ngi la itip, ngi la ithuh, nga la nang mih hi nangne na ha kane, ha kine ki video kane ka channel na ka por sha ka por, phi ruh phin sa ïohi ïa ka met ka phad ka jong nga. Mo, te hynrei ka haduh mynta ngam lei lei, nga ruh ngam ïoh nong ei ei, ym dei ba phah mano mano ba ngan ong ïa kane, te hynrei kane ka jingsngewthuh jong nga shimet. Bad lada dei ba phi la sngew dei ban ai, leit bad wat tieng, la hynrei lada phi ong ba ap shuwa ngan sa ai, kata ka shong ha phi. Te hynrei kane dei ka jingkyntu na nga ba lada dei ba phi phi ai, lada baroh ki briew ki ai, uta u khñiang jingpang un lait, un ym lah ban saphriang than lane un ym lah ban ktah than ïa ka longrynïeng ka jong phi. Khamtam lei lei ynda la kham rangbah ba kham heh, ka donkam bha ban ai. Te bad kumjuh ruh namar ki khynnah samla ki jong ngi, bun na pdeng jong ngi ngi ong ba ngi koit ngi khiah ngim lei lei. Nga ruh jingshisha ka dei uwei uba bym da kham ïoh pang kha kha. Ka met ka phad ba mut nga koit nga khiah ngam ju lei lei, te hynrei na bynta pat jong kiwei jong kiba ha ïing ha sem ki jong nga, na bynta jong ki nga shim ïa kane khnang ba kan long ka jingïada na bynta jong kiba ha ïing ha sem jong nga, ki paralok kiba jan ba ïeit jong nga baroh khoit. Te kaba sah hangne ka long beit ba phin deng ïa ka mask, phin sait ïa ki kti, phin peit, phin jngai iwei na iwei kat lah kat ïai, bad phi shim ïa kata ka tika. Mo, te bud ryntih ïa kita ki jingbthah jong sorkar, bad kan long ka jingïarap ïa phi, kan long ka jingïarap ïa ka imlang sahlang hi baroh kawei. Mo, te haduh mynne shem biang pat bad phi kawei pat ka video. Khublei shibun phi ïa peit, khublei shibun phi ïa share, phi ïa like, phi ïa subscribe. Kane ka la dei ka Covid days 2, ka la ïakynduh biang, mar shim snem Covid la jah noh, mynta la mih biang, khublei shibun.